Thailand ilawan yang banyak trelang haga ni kaseng UDP governmenta but ngagermen ro paling pa jong kene kesnam yin yo ma di ke jeng job ku mani la yo ma haus na marajar khatra ni ngai du ba haga ni kesnam marajar akhla yin yo ma di ke jeng job Ibalong kani de jongi dalam supoi hakan ni kan nga badi bapot ni de si paraka na mari pajo nga badi bapot ki de na ga juro ka jaj kurba ni de si paraka ai ku play bannya nyai kam ba mai in salong umle bat mai jong ka soyong constituency paro away Indiat ngani thui pi ka jinglong jong kani ka area wain ko tham tam be jong ka snong dira ngadai na snong dira ka ai ka ba penong iri leng ba jong kani ka siama ka bangin yoban mino kalong ka tauba ka ba krawe ha ka ba nila ban phit ya ki ai da ka pisa ka bangin tendon kam Henry ya ka jingir bat ya ka jing song suk nimla ban phit da lei ruem like satang da ki tin ke ba koror ki jong no ki bala ban panya suk ya ka snong ka thau ya ka ri bat ka jai pen reu hi paro ko wei ayang hang ne kum kalong kemi ngayang hang ne kum kalong kemi ngadon ya ka jing smo khia ka ba krau na ka benta ka snong ka bangasong na ka benta ka ri bat ka jai pen reu paro ko wei ka snong jong i hang tai hadira ha kini ki sansnam ke bala laino ha ka bangila jet ban penjot dan brom ya iba samlen malingyang ila kular to wei ka jing kular bat iong ba ka jing sam chong ka snong dira ngan sayo ban pelakam Henry hadu benta nyempar ya i ba ka to ka jing sam ka kentin jing sam kan wan ban yok jat ha ka snong dira kata ka de jing ya ka bakrau bat kom ka long kmi na ong ya ki kinong shong snong ngapat ke mensiem ban i ba syukur ngimla ban yakrem ba syukur ngimla ban yak likmat kai kane kadai ke jinge ka bakrau ha lada na yeng lada na snong ka khmat ngimla ban yakli ni tharai ba hawai ngimla ban khli ni ngimla ban khli pat haki wei ki jaka kham tambe haki wei pat ki benta ni ngimla ban le lada ka jing suk kam sedang ban sensyar na lada snong ka bangidon kata kadai ka bakrau ha ka bangi kala penong yangi ya ka bangin miro na kane ka party ya ka bangin ha iba HDR lingdo iba laklano bat ha kane ka kenti la yo ban penyang ya i persat rai jongi iba pop ibangi kagartang jongi kalong iba sensyar lingdo dengan ya thui pi kendiat ya ka jinglong jongi jong ka area welung kot satai tham tam me na ka benta ka snong pri rengkat bergatai ka maupun house ne marajar khatra iba HDR irem na ka polling station irem da san phol tam kibot pat hakane ke kenti hi kinong ding yai to risa baka jingtam jong ka bom na ka polling station dira nyentam kampun na ka san phol nyentam kampun ni peli mene step ni danglong ka wei ka miteng hamaran snong ngai ba kinong song snong paro lai satang katu kane ki bom don bat ni mar ta tin ru ba ha kane ki kenti nyen yo ban penjot don brom langin yo ya ka number ka ba kano ka ba mahesh dia lingdo ha kini ki snem ila yo ban bu ni garments kam ba kumbangi yai ne mangi kumbangi long mangi ngi ka terparu ya pi kinong ding yai ya ka ba pin yai ne lada don kilong yin ke bam pat don bat ka seng UDP snobha kela thia kela dem snobha perkhat na ka benta ki khon ki thile jong na ka benta ka ri
ibat ke jai benriu ba anda ha bangi yoi ke jing job ke jing sok jongka kan sawan tingi keranga kermen scam balang baju ke snake ne mara jar pulai